Alleluia, Gesù Cristo lumipad, ula job ya kajing ya ukun lang rod Paskha, Kristan ya ro ai ngo jingknya, u Kristu kun lang rod lui laki lang rod u siu kuna ban pen ya sobat la ukpa. Alleluia, Alleluia, Gesù Cristo lumipad, ula job ya kajing ya pat kajing im kat lanam laki layale usim jing im. Jingpule nagikam jengki apostol kalnang baar phau kadkhot baar pupra hadu lai pupra tu sumar bahaya ladi badiki kanhon lang brot baro kawai kabau mensim makut lapen khamti ha kajing sumar jongphi te tolong kinong syarai jong ka balang ublai ya kaba ulakam kanti kum la kajong da kajing yam ukhun chung uhi ngatep banda ngalalek no kisuri runar kin sawan ha padeng jongphi bat kin nam pelaj ai ya ka kanhun kapor kan poi haba endon ki briu na padeng jongphi hi ki ban kren lamler ban ya lam bakalai ki rungej bat ki to husiar bhaken bat to kan mau balai snam kan thi da ki ummat bat sngi bat mien ngalahi kai ya iwei pa iwei na phi bat manta ngabu ya phi ha kajing sumar sukher blai mana khubor jong kajing ai jong ulala ban tei ya phi bat ban ai ban ta ha phi padeng ki ba kentang jong baro ia karupa ne kaksiar ne kajing phong jong no ngam jukwa phi pitem pada kine ki kiti jonga ngala trei bar ngala penbiang ye ke bakilok jonga bat manga ngidon kam ngala pen i phi haki ki baro bada ka batrei sutom ha kani karukom ni de banyarap ki batalon bat ban kan mau gi kitien balakren do trai jisuhi khambha ka ba ai ban ye ka ba pediang daw polo suladep kren uladem kho siulang bat ki baro bat uladwai baro kila yam haba kila piam ya bat kila do ya khlan kila sungsi khamtam na baw laong bakin nam yo isu ya bat kumta kila lej on ya syakali kaktien jong utrai kasam Hynniew pupra phiki hima ka parthai torwai haublei melapan hab ablei yo slap bapahu haba ki pa jong me ki ladu mensim melapan phai biang ni kinong kan ti jong ki dei hang ta baka kan hon jong me las dang ban syong ban sa ha ka jing bha jong me ablei mela tayar na ka banta ki bakar do phiki hima ka parthai torwai haublei man kasni ai ba en ker khu yo trai tan rong ya ki jiket jungi ublei ulong unong pan em jungi uni ublei jungi ulong ublei ba pan em trai jungi udai utrai ba ai kalan bangin light na ka jingyam phi ki hima ka parthai torwai haublei ka Jingpule naga gospel katkum uyo honest kalanong kabakhat nyo kadakhat kabakhat wei hadu bakhat khandai tementa ngawan syami ngamdon syu ha kaperthai Hynniew maki kidon ha kaperthai kupa bakhoj to sumare ki ba mela ai hanga da ka bor jong ka kerteng jong me
Bakindop ya long kawai kumbalong mangi. Kadbang ngadang don rengkat bat ki ala sumari ki dakabor jong ka kerteng jong me. Kaba mela ai hanga. Bat uwei ru na ki syam jot no. Laik tang ukun ka jingjot ban pendap ya ka jingtho. Tementa ngawan syame. Ngaya thu ya kini ki ai kadbang ngadang don ha ka perthai. Khnang bakidok nut jong ki kindup dap shon da ka jingkemen jonga. Ngal ai ki ya ka ketien jong me bat ka perthai kala isi eki. Namar ba kim penyadai bat ka perthai. Kumba nga ngam penyadai bat ka perthai. Ngampa name banshimno eki ngana ka perthai. Henry bamenyadai ki nau beman. Kimlong ki jong ka perthai kumba ngaru ngamlong ujong ka perthai. Topen kan mawe ki ha ka jing shisha ka ketien jong me kalong ka jing shisha. Kumba melapha enga sya ka perthai ngaru ngalapha ki sya ka perthai. Bat na ka benta jong ki ngapen kentang ya lade. Bamakiru kindup long ki bakentang ha ka jing shisha. The gospel jong utrai.